Sengobangin shim na kanambar chispa prapuway. Kanambar iway pra iway. Kajing ngao pa, kajing ngao tiang, bandon mani kutrai kuk siang, ngan im ame me im hanga me sabana kutrai baba yala kamen me ai ban bang me ai ban di rola kasam da ngan siu gelyang ngadap nami kajing ngau tiang kutrai Jesu kat ban ngadong ngan ai habe badla Toshim yanga senchar yanga nganim hame menim hanga. Onyerab sangu malakapur. Ya kesakramen kutam balong lei. Onyerab sangu malakapur. Ya kesakramen kutam balong lei. Onyerab sangu malakapur. Ya kesakramen kutam balong lei. Kaburam hakpa berhau kun berhau mensiam baku. Baglalong ababeningkong gumju mental barbor jinom najinom amen. Kaburam hakpa berhau kun berhau mensiam baku. Baglalong ababeningkong gumju mental barbor jinom najinom amen. Yero yami ku Jisu. Yero yami ku Jisu. Ingat hami ku Jisu. Ingat hami ku Jisu. Ishanya hami ku Jisu. Ishanya hami ku Jisu. Imani yami ku Jisu. Imani yami ku Jisu. Isongu yami ku Jisu. Isongu yami ku Jisu. Pendan buram yami ku Jisu. Pendan buram yami ku Jisu. Ku Jisu bija hakani ke janmian. Induai nak bentang bakani ke temakan kutno. Lagi peu million ki brio ki paiba na po Ukraine kila mino kila petno na ki ying sem jongki la sha penjat de kita kitiar siat ki ba syarkai bak Rusia kakwa ban tendu jaya ki ban penyap ya baru ke mensiam nadu kelong ki kena nadu kilong kume kilong kupan nadu sipai abang ipai ke YouTube bar khamtam ki khubo de BBC ni songsen ai ngimla ban mudur kadnu kalong kajing isang sol ban pe kita ke mensiam ki bayam pai do nun ban mino la ka jongkari ban lespo Australia spo Poland bar shiwi pai jaka ki bam don thma ban laj na kata kajing yap ka bashir kai ti kum ta ku trai Yesu bi jer ka bu kupa bu khuoi wa karpat pengin duai na ka benta kajing suk bakala panwan kloy hang tapo Ukraine berkham ta ban pen sau thu yo President Putin ubade uta uklidu uta urang ba du uba klain bo heu ta uba kwa ban sensyar uba kwa ban kni no ya kan di ka Ukraine de santi jong kita kinong sensyar in duai ba mu sau thu bad un kanada dien bad un eno ya kata katma kabla selar kabla penyap be buon ba kibriu di kum ta ku trai Yesu be kan di janmien in pledge mo da jing duai hakmal kani sakamen juga yukhales bakhuai baga jing IT yakini himen prajing baro hapo kabor jong ka jing duai ka ba philakrena gospel mentagasi pan ba bisayo wal ba bisayem dia ba sapria phi
tangga jing tuai ke balak pen kelak umut ke balak pendu no ya kata penkut no ya kata ketemai Ukraine hang tiapo ke Rusia tikum taku trai Jisu beje mangi kibam yoi ya ke dikatma hang tiapo Ukraine mangi kibam lak ban modur haduk ke jisitom jokini ki peu million got ki brio ki bla pet no da katikari ban leshkoi patkari ra tangkat ban biang bagla du no wali ak yong ka yeng ka sem ka bri ban syong ban sa la sha ban jot de kita ki tmading de kita ki airplane bale ban terbom bag jingle juga Rusia i ban tren ki ko Jisu be ja le bag ni ka jing tuai ka bangin IT yakini kimen para ji baro haka bo ju jing tuai haka bo ju jing don ju phi haka ni sa ka men ju ka Eucharist Bakhuid o Jisu ba thiang tam ko nong su spa i ka jai ban rio tok mi yangi hakani jen mi bang wan ban tem khru ba khamal jung phi ban yiwan ban tarwa khamal jung phi yakini kimen para jongkari Ukraine ki ba phen kra no dak thiga ji ki peu million ngon ki brio ki bla e noi la ki jung ki yeng sam ki pe da dien ki bala sha thang bla sha penjot de kita ki khnam ding ki ba shir kai bla sala de ka ri Rusia kari communist kham tam de ka bor jung u Putin u bri tau president u ba klain tam e ha ka per thai bro ko we ti kum ta ku trai Jisu bie ngin duai na kum ta ni ka ju jing thmu ha khmal jung phi rangkal baka mas Bakhuid bangin terwa na kum ta kini ki bla khlat no ki masim ki bla loi na tu ki khlung ki khna ki bam tem ki bam ki kim so thu kai ka ta thma ki shu buat bai ya ki jing alam ji ki me pa ban mi no da ka ye ka sam jong ban lai phai no shakwi pat kari ka bam dan thma kum spo Poland spo Australia spo Denmark spo Holland kham tam balai ni sangti ba sha penjot akiri gidong siun jong phi tikum ta ku trai Jisu be je nam dan manu bala ban tip kadu ka jing sitom kadu ka jing lang am siem kadu ka jing kordiet jong kini ki ban siem ki bala loi hang tha po Ukraine ki bla yap ki bla du no ila ka jong ji em ba phi long uta uble ju jing snei bat kham tam uble bas bun tam to kring yakini ki dong shin bakin kala kumot kham tam u president Putin ubla long mo kumuta unong penjot bat kham tam uta unong transnam ban penyap ita ki muslim ki balului i duai bo un kala kumot no le bag jun duai jong phi ki pra bangai baro na lagi jong ki yang sam bangi IT yakini ki khon muslim jong ka bala ka thale ki besha penshitom ki besha slot no ila ka jong GM da ka daw juga ni ka thma ka bal dang mentala khat san sngi hang te po Ukraine ti kam ta ku trai Jisu bi je ngisang dei duai ha ka jinjar jar ban IT yakini ki ban siem hapo ka bor jong ka jingalam jo phi ka bor ka jo muslim Bakhuid kan ai jing shilur yakini muslim ka bor jo ka kme brek prathisi ka ba ie yakini muslim ka ba kwa bor boy ka jing suk ha ka perthai bor koi kam kwa thma re ka kwa ye ka je ye kum shipara ti kum ta trai Jisu to ai ba kani ka balang thrik baru sa ta ka perthai kan ba Bakhuid upo Francis ki be duai malagasi kham tam ba to ka shranya po USC ki ba pelong ta ka jingmani sakamen banduai na ka banta kini ki muslim bakin jo jing shilur kin jo ban pet hadukat nu ka jing ien jong phi ki ai ba kani ka jing duai ai ba ka perthai bro ka wei ka ba yu ya ka muslim jing kordiet jo kini muslim po Ukraine kan yarab lem ki kan talenti lem ki kan ai jing shilur muslim ki par kham tam kan don hasanda joki ban pentengan kham tam kiri ki phai ki jaram shegni himen paraji ka bam ka di ka thia ka dam ka kup ka sem ka umbam ko umdi baro ki bladu no da ka tu ka sinong ha ki don ka ni ka thma ti um ta Jisu kin jai duai rengkap ukpa Bakhuid hapo ka Vatican City rengkap ba kita himen para ki pelau ta ka jing duai ha ka shrine jong kai yeng mani jo ka brathai si nam ta ka jing suk ka prathai ka jing suk po Ukraine pakan wan phai no kloi pa kham tam kan wan ra ya ka jing so thu jing mon
hadu kat nu kani ka thma kala salat kala penyap ibun ba ki muslim ki belui tu pedang kunrat ye ni ki cintuai ki bang iwan ya keren beriwan tuai hakmat jom pia kani janmir rengkat bukpa Bakhuid rengkat beri bishop kardinal rengkat bagi ta ki pai ba hapo Amerika kata kasran jom kaya mani jom kaji sebun lam jopi ka di bai mercy kaban penkut no ya kani katma Ukraine hang ta haga jaka.
Puji subi je, ia terwana do nuan, penteran je kini, kiman paragi bahasa Islam hadi po Ukraine. Lama tatian, piru ku Jisu lembakan di ka ajomlan, ka bangiket ngiba ya kading pana, kini kiman siam do kumju kiket ya kata kading pana, kam tam kun kersang ketaling, diki pau million ngon kiblam mi ban ket ya kata kading pana, balik pai no shkoi pat kari Poland, Australia, Netherlands, berkiwi pagi jika kibam dan tema, dia kumta itiap bakata kejingkir dia kedipna kalau kebakia hadu kata-kata, sama tadian kabar cis dia kumju kayam pai do nur nak bentak ini kifun muslim kibam jolat shu wal balish pok imani ban simtai ki Bakhuid nak dawla sya penjot dia kita tema bom yang mani kibai tenan berkam tam dia kata ketedem kabar selat napang dia kumta yes no kti rengkat bega kami berang kabar jauh umat so sik thang nak takkan ni katma keberang don balandukan kut ngimla bantip kutrai sure ipan klantang dekat bol juga jing duai ban ai jikershan ban ai jing tan masim ban ai jing ilem yegini ban sim basya shitom ban sya saja hakani katma ke shirkai keberang don adu menta in pen bod hakani ke jing duai ke jing ruai ke ban penyesno isteli ban ki umat sosi thang juga kami beri beratasi ban pentegani kita kiman perajungi ki bakki dia kini geding penaga bakia dia ba maki ki noi lagi jung ki gisam ki nomla bali pai shu ada lala ban penjot hadu landu kindai pai ni nomla ban tiap ko jisu bi je dengan pentegani ki rengkat ba kami berang ka bandon hasda juki shimbo jirwai ki ba arspa nriu po ka beningkong ba ka khadu Kumi Basham Jinja. Kumi Basham Jinja. Badang Yeng Akjading Ta Lukun Ban Yam Bang
uji subi je ile shibenta baing da don kal berka kumi jogo jing sosi kabayam pai do nu na benta kini pau million got ki men peragi bami no nang tanda po Ukraine maka kan kener yung sangti ban kudubi je kia po jeng ko biar jungka pada kani ka jing duai jung yer umju rengkal berkupa Bakhuid ki kardinal kamtam bagata ka yimani joko di bai mercy hapo ri Amerika ki pelong ya kata ka jing duai kerpang bakan kut no kani ka thma ka brasalat bagala penyap ya ki peu hajan no gi langut ki mesiem hang tapo Ukraine di kumta ko try jisu beje lemba kani ka jing Shillong pali bagani ka jing duai ka benang betang la shibet hi halagi jong ki yang kisam jan meru rengkal baga jing duai yo si Bakhuid jong ka jing snow si hak jat ka ding pla jong ujisu in penkan ya kami benang pangen ai ka jing komen ba kita ki musim ki ba kita ka ding pla ken kid da ka jing i ken kid da ka jing kloi hakani ka yomlan ban sha shitom khandiat por ban ki ba duai ba kan ka thma kan kut no kan wanra sei sin pat ya ka jing so thu jing mot ba ka jing i ki ba pura to pedang kutrai ko jisu bi je ya kan di ka jing duai ba kan di ka jikar pat ka banglap pashat hakmat ka buram ju ka jing i jong phi ka jing i yek ta ki musim ki bla mi no dang ta ki musim bla khla no ba kin yo ya ka jing so ka jikmen ka jing ja thai ki bam jikun buram hau pa berhau ku berhau musim baku Kumbaga long meningkong kumju menta barabor junom la junom amen tongin dem nyamani tongin dem yamani ya kasa Sakaman bakrao ni wande makhamat jung jisukre sukho jung mi bala wan long brio nagamare theisi but hakani ga jan miet ko jisu ila terwa banduai ban pantangan yakini ki pau million got ki brio ki khlung ki khna ki bla mi no na tan po Ukraine balai phai shki pat ki ri bam dan thma daga jing senran lem jung phi ko jisu pan ai ga jing tren hakini ki men siam rengkal baka berat haisi to ai baka ni thmaru umju kan kut no gloi bandong ta ki so thu jingmut
kari Russia bat kiwai pat kiri juga UNO bat kiri European Union ba kin jo ban pen so thu yo Putin ya ke jing kodo juga di ke jing em juga di kipai ki jong blai ai ba kan di ke jing dua ya khamat ju piu jisu kan pen kun no kloi kan di ke thama kan ba pen yam di ki pau million god ki man siem ba bla du no ya la ki jong ki yeng ki sem ki pa di kini baro da ukris utrai jongi Amen. Abura ma pa brau khu brau man si ma khu Maglalong maning gong kumju mentan barabor junom lajinam. yi so ngo ye me ku jisu Singomu yami Jisu. nyaj ha me ku jisu Inge yami Jisu. shania ha me ku jisu Ishania yami Jisu. Sengopangin shim na kanambar san punyau. Kanambar san punyau. Tuhan juno sius pa asna bukot yapi. Tuhan jutrai Jisu. Tin jumi kutrai sabi ni jing uri jing nam kabangi duai na kabanta kani ka ju jing tumu na kabanta kini kimen prajui de peu million god ke bla mi ke bla pet no na tan po Ukraine ngin da ka jing I bar ka jing so si thang ju sim ju jing so ju jing I to ngin man pandem hakmal jung u man ta ka jan mi Agak tengku pa berdukuan bad mesiem Bakhuid. Amen. Kajingai tu aju disukres kajingai ju blai kupa lembag jin so ju mesiem Bakhuid kendor ngat bad pi baru. Ringkat batiru. Operat nuslai lagi jung kipa pengidup long kipa biar banterwai ni kajing kenya Bakhuid. Yamila faban pankoi besusi na do nod kutrai tu isanay. Kutrai tu isanay. Mi balawan ban kodi kinong pom ko Kristo isanay. Ko Kristo isanay. Mi basyon ka mojuk pabni salam nak bantay jung ki
ko try to isnei Ko try to isnei. blai ban bo bro ni isnei yingi ban do lamam na ki pop jongi unia lami sha jing em bom jukon Amen. dong in duai interwa ko try jisu beje nag bantai Nathaniel din kenta pan pau ji songu bila pas ke di exam jongi nag bantai ke jing don ju phi hasinda ju iduai nag bantai ba injo kam ka jam ba biang ban yang halagi ju kijan to yarab lem ko jisu yau ni samla ba unjo ya kai ba utmu nag bantai ke jing ba ha ka yeng asem nag bantai ke jing ko jing khia jong iyer kumju kamtam ba insya yalam dak tak jing sebulem jong jisu hagi jiko jingkia ba kamtam hagi jing leb hagi jing le sebun ki ban yarab lemi ba dia ka yeng kasam jong i baro ka we nak tak ni ka jing temu iduai nak ta ka jiko jingkia jong i looking stuen shilla ba indio dokole tak jiko jingkia ka ba banji baleba kajing duai nak benta jongi injo doklo ya kata kajing kuat hakal yang kemet benjo biyero pendan buram ya kata bakanam kajung jisu to ai kerpat ku blai try kendra dia kamen save wa perkhat berbor ya kabadai bag bapen kloy ban le ya kata kajing temu ka bangiwan bu hakmal jong phi bakani katma Ukraine kan kutno tu ai ban bakani ke jikna ju komar supoi bangai terwa nakam ta kini ki men sim ki bladai ban i no ya ki yeng sem ya kari la jong ban le pai shepo Poland shepo Australia shi bagi juga bamdan tma tu ai bamaki ki bakala long no kum kita ki refugee ki nong pelwir ta kata ka shino jong kin jo jing tren muslim le baki jing tu ai lem jingi ringa bang nyeslo ringa bo kupa bo ku bo Francis ki bishop cardinal bar kamtam kata ka yeng mani ba juga jong pi juga ke Maria Tesi ka baduai nak bentak kini kimen para bakin penkul no kloi ka ni ka tma Ukraine baki pai bagi sayo bali pai biang selagi jong ki sem ai bagi ni ka jing duai ka bangi wan terwa hakmat ka ni ka duan mta ka jenmir kan wara ka jikumen kamtam ki mesti baru blaklat no hakata ka tma kin yo ban priang ka jima bi se ka jing suk par ka jing ja thai ka bam jukun ikni barung ipandu tran Yesus Kristus khon jong mi uwai berbasin syar gar bal mi ha ga jiro ka wei ju mse ba khon uwai ublai junam la junam Amen. Jingpuli nakakita ka Esther. Ha kitu kisngi kas Esther ha ka jinglang aman sim kumbanyam kala pedri sha utrai bat kala tia ha ka kandeu ringkat bat kishakri kentei joka paro nadu mastep hadu janmit bat kala ong long balakal khu mami kublei wa Abraham kublei wa Isaac bat kublei wa Jacob tu yarap yanga kabatang marway bat kabam don nong yarap light mami namar kajing im jonga kadon hapadeng kajing ma ngalayos ngau nakikita jogi kapata men jonga ba mila pelai lut yakitu kibapen snow bahaya mi kutrai hadu kabakun dia menta tu yarap yanga kabatang marway bat kabamdon manu light tang mami kutrai kublei jonga tuwan banyarap yanga namar ngalong karangli bu kejingkren kabapana ha kasintur jonga hakmat using bat tupen kala ya kadono jongu ban isi ya upriu ubasni persya yangi kumta bama u bat kitu ki bayasla bat u kinyap jendu henrei tu pelat yangi nakakti kinong shun jongi pen kala ya kajing sosi jongi sha kajing kemen
but ya ka jing la not jangi sha ka jing man baha ka ktien trong utrai Isis ngô yau play. ka sam ka jubab trong phi ka long ha ka sngi pangala khot mela jubab yanga kutrai ha ka sngi banga khot mela jubab yanga kutrai nga aingu yami kutrai da ka dono changa baro mela yas ngau ya ki ktien ka shintur changa hakmat ki angel ngarwa yero yami nga aingu item shaphang ka temple Bakhuid jongmi ke jubab ha ka sngi bangala khot mela jubab yanga kutrai nga aingu ya ka kerteng jongmi namar ka jing eat ba isnei jongmi bat ka jing bat jutang jongmi mela kan tiu nam yala ka kerteng palat ya ki ei baro ha ka sngi bangala khot mela jubab yanga ka jubab ha ka sngi bangala khot mela jubab yanga kutrai da ka kti ka mon jongmi me palat im yanga kutrai un sapendep ya ka ni na ka benta jonga kutrai ka jing eat ba isnei jongmi ka long ka bashi junam wat kendat no ya ka kam kikti jongmi ke jubab ha ka sngi bangala khot mela jubab yanga kutrai so bayang Yaro you try, O Christ Jesus, enjoy but the gospel to tau ka donot ka Bakhuid yanga ablay, to ai biang hanga ya ka jinkmen ka jingpen em jongmi. Yaro you try, O Christ Jesus, enjoy but the gospel try under kat bat phi Ringkat bapiru, jempli na gospel Bakhuid kat kum umatius aburam hame kutrai. Agta pov disu long lagi sendran pan ban on sa ay phi wal bat phi sa shem tiet ban on sa pli phi na markat ka ba phi pan nyo priang ba utau ba wal un shem ba utau ba tiet on sa pli ni uno na phi la dau khun jong upan pu un ay ya u dau umau ni la dau upan da ka dok ha un ay u dau busen Delada mapi la pilong ki basniu pitep kumnu ban ai ki jing ai ki babha yela ki jong ki khuon kat nu kham tam le lei ukpa ju phiu ba baneng un ai ki ai ki babha bat hagitu ki bapan na u kumta ya ke ai ka ba phi kwa ba ki briu kin le ya phi ma phiru to le kumba le kum chu ya ki namar kani ka dei Ain baga jika jukino ye tulpa. The gospel Bakhuid jong utrai. Kajingero yame ku Chris. Nang betang ya kani gospel basuk tenat kabangila betang ya kani kajimani sakamen topan bepiksa yo wal piksa shabdi sa priapi kinang ye duai malagasi klam sange kubalakan tuduk pa Bakhuid dagamta pakani katma kan kutno Bakam tam kini ki mesib dagi pau million good ki blami do nang tanda po Ukraine ki blai pash ki pagi jaka ki shem jinja ki shem nanot ki sosi ban ie wadi ka ye ga sam ka bla sha penjot da ta ki jing ter bom kari Russia to ai ba ka bojo ka jing duai ka bangi pan da ki jing shen da ka jing kan wan ra ya ka jikman halor kini ki khun man siem jongkari Ukraine kam tam bo na prench ki di kristan ka teleng ki badu no wat ban lech po ki mani ban le penan brom ya khtang jong jisu ba dia khtang juga kami breng ka beratisi
Sengabhangin shim na kanambar lai spa ribu pra. Kanambar lai reo pra. Shim ko trai jing im jonga. Ngai ji lo dia de ame. Shim maro kisi jonga. Bangan waya roya me. Shim gine gikti jonga. Bangan redang dajing iyame. Shim gine gikjat jonga. Ngan mare Doai para bakikina aja baju piulong priang hun hak madu blayuk pa bedon bor baro. Tuan priang jingkyani ti jumpi naga banta kecingero keburong da kerting jumu kecing yang i berkapalang Bakhuid jumu baro kawe. To sau sinai kutra yitu kiba wan hak madu mi de bakar par kerpon. Pada keba priang ita kecing kenya bagi jing duai kiba klain bor kin ai ga jisngai mensiam ye kini ki mensiam kiba sha shitom kiba di pau million kilami no da kata ka ri Ukraine ban laj da kata ka sha terbom ban yam ha kata ka shau juki to ai ga jiktan mensiam bangi duai rengkal bagi jisin random jong po princess kibi show cardinal bagi tu kiba gi so sinai ye kini ki mensiam kiba lui patu ai begini jing temu baru ki bangwan bu hakmat jumi kitu kiba penpawin so bagi lepas ki exam bat kinang yoi kam ka jang bil babiang nam ta ka jing mentoi nam ta ka jing laban yang hala ka jing kijan ka jing ko jing kia halor ka jing pang jing stom bat na ka benta ba kinyo no kloi ya ka ta ka jing ko le ba ka jing du bil lem jumi ai ba ka ni ka thamar ju kan kut no le ba ka ni ka jing duai le ba ka jing ran jing hakma ju jisu bat ka kme brek pra thi ka ba yam pai do nur ha ka jing so si thang na ka benta ka ni ka thma Ukraine ai begin mesti baru berkelat no kiba yap hang tiepo kari Ukraine kinjo ke cuma bisa ke jing suk ber ke jing jatai ke bam jukun yakini barong ipan da Ukraine utrai jongi Amen. utrai undar ringkat batpi Ringkat batpi ru. kan tiu ya lagi do nuan Ikan tiu ya ki shau tra. kau ini ayu utrai kan ral ublay jongi Asyong hok bat kate. dah sisyak long basong hok ber ke badai ke dai tinggi bagi jing pen emingi bahamali ki po bi ki ban ayu emi ko kunra ku pa khoi ku blay bedon bor ber bam jukun namar melamon pada kata jing len ladi ngin ai hami ka ngu ka dem ban pendu bor ka pop ka jing sarong pada ka bakan tai no Kristian di batu ki batoi ngin la ban pen khoi yami da kata ka jing sebun bagi jing pertu bor ya ka jing em basudut jongmi bat kumtangi pendan buram yami rengka bagi belian baki angel da ka wei ka sur ka bangi pen benada ka bangi dia onglang Bakhuid utrai lei ki pai kabening makabertei ki dap da kaburam jumi hosana shajrong tam enya royal ta bawan ka kerting utrai hosana shajrong tam dah sisa melong Bakhuid ku try ke thmei ju ke jing khoi baro na mar ka tai ker padi mi tu pen khoi pe kan dai ni jing terwa jungi de ba phai men siam ju mi ko jar halo ju ke du kala long yang i kamet bakasnam jung try ju di sukres haka popula dia no i bla ka mon sobha ula pleng ji sha shitom ula shimi ku pu ba ka ba ayu yemi ula ka dia yu ula election ran ong to shim ba to bam la ka ni phi baro na mar ka ni ka long ka met junga ya ka ba on IT na ka benta jung phi aga jukor kamlai bam la shimi khuri ba ba ayu biang yemi ula ai ka election ran ong to shim ba to di na ka ni phi baro na mar ka ni ka long khuri ju ka snam junga ju ju ta ba thmai ba bam jukor ya ka penmi na ka benta ju phi ba na ka benta ba buon ya ka ban ma bi ki pom to le ya ka ni ban kan mau yanga
jing maya juga jengan. Katasin bagi pam yau liu ku, bagi di nagani kakuri, iban banai ciam jungi kutrai, tadadu bamenwan. Namari tayi bapen tayi agnya bagi mi pa jungu, ngiterwah mi kutrai pu juga jengi bagi khuri juga jeng pendim. Ngida ayu aidam namar bamla nyawi babit banyak maju mi bad ban syukri mi. Daga basuri ni kerpadi mi bangi biyo bentalam, hakame bagas nam jung kris, ngilang penyetali kawai da umanse baku. Tukar ma kutrai balang jung mi bela priang setak percaya betul penjana ya kata jeng iye. Riga syukri jung mi kupa baku po Francis war Bishop Victor lingdo bal barok lingdo. Tukar ma ula mi himen para jeng shina pakantai kamtam gitu kemenasing bela yap hakani katma Ukraine tuki peu hajarun. Tu ai bambaki beyo tia ban kermene kata jimi pan kinjo ban priang ya tak jima bisai ke jing suk bar ke jinja thai ke bam jukun to isne yingi baro ke kerpadi me to thai khai kunrat igini ke jingkyrkhu bangi terwa na ka banta kini himen para jingi baro besai sitom haga thik thmai Ukraine but tu ai bakani ka thmaru jukan kut no kloi leba ka jing duai leba ka jing krishan lem ka jungi haga jing duai ka jing la penistom Loi ban kit ban ba ya ka ding phana ka jomi to ai begitu ba pen pa gujing songu ba kila pas ki exam kinang yo kam ga jang bit ba biang ber ka jing ko jing khia ha ka mer ha ka men siem ba na kam tak tu ba pang ba stom baro kin yo do kloi ya ka tak jing ko chel ba ka jing ta is bon lem de sang ti ba spon ta jomi ai ba ka ni ka thma yu ke ni ru kum ju ko tra yisu kan kut no kloi le ba ka jing duai ka bingis no bentalang rengka buku pa buku ki bishop kardinal hakanong ba ruom ba po ri Amerika rum ju rengka ba ka berat hisi buku ya kumi jong bleu ju se buku kurim jongka ki apostol buku ba baro ki buku ba pen sobhaya mi patang la patang indo blongi ba bil ban yo bentale ba ka jing bam jukur ba bangin yo ban yero ba pendan buram ya mi dau khun jong mi u Yesus Kristus dau lambat ubat hau kalau humi beli kupa badan boda kecil long kawai cuma si bakui baru aku buram pakai cingaro junam la junam. Amen. Dong ini dua kumbal humi nong penembat kumbal hikai dia ketin beli nginuat bandong. Ko kupa jongi ubah benai kalong ka bakui ka keteng jongi kanwan hima jongi kalong ka mon jongi aga kandau kubah benai tuai ngintang jimbam jongi kabala kesni. Patoma bingi geringkang jungi baru mabi bless ni yung perwadela bingi searching penshoy and ready to play nagas to play gerpau try ni jing sniu baro jing sabun jongmi to ai jing su jing sanya ki si jongi kenapa tak jira jing snai jumi ni lai berbona ka po banin yo jiada nagi jing jinjar baro kan bangin ap kmil dia ki kermen baku bagi jingwan pa jonong pen im jongi yu Yesus Kristus Namar kacungi kalong kaima kacungi kabur bat kaburam junom junom. Putra Yesus Kristus nong kia pasal jomi kajing sungai api kajing su jungang ay api. Wat pagi pop jura kajing aju balang jomi pada kajing sepun jomi. Tu ay kaya kajing subur kajing teli kawai kat kum kamon jomi. Mami ubin berbersen syar junom la junom. Amen. Kajing su jung try kandan berbuat ringkat berpi. Ringkat berpi. Terwada kajing su iwei hai iwei pan. Kukuan lang berat jung blay, bukit noi kipop jung bercay, terus ngau senay yangi. Kukuan lang berat jung blay, bukit noi kipop jung bercay, terus ngau senay yangi. Kukuan lang berat jung blay, bukit noi kipop jung bercay, tuai jung sukmi. Akmi Yesus kulang berajung belai, akmi to belaki noi pap berthai su itu belak kuat, syak jing Hawaii jung kulang beran. Ku kerat ngulang masyam hak memenwarung ngapok ing jonga, Resyong tang nakaktiin magamansim jonga kan sakya.
Sengabangin shim nakasla kapalay pupra. Kakominion mensim. Ko Jisu jonga. Ngais kem babidan tali. Hak sakramen Bakhuidam keduan. Ngai jame nalor ki baro. Bat ngatrang bamenwan hapo kemensim jonga. Namar bamenta kumde. Ngamla bapedang yame. Hak sakramen Bakhuid. Tuan hapo kadonut jonga. Haga Shillong mensim, ngapiam yame hala kadonut, ban ngapen yeso yaladi batme, watsya ban katsyu name. Kadwa panu ni opediang ba uta bawad unsiam, pada huta ubatiet on sapli. Tongin duai. Iker pago try ko blay jungi. Kumba mami mela ai kini kijing mayap kentang tam. Bakin long kata kijing ada. Ikini himen para jungi. Hakani katma Ukraine. Kan kut no kloy lembah kijing duai bagi jungi lai pensitom jungi. Rengka bagi jungi senran. Jung kupa Bakhuid ki Bishop Kardinal. Bat hapo ri Amerika rukum ju. To ai bangin yo ban ai jing ten musim. Ikini himen para jungi. Kibri ban pet no da kata kari. Lai shikawi pat kari. Ai bagi jing time semi ki heb ki barit ru ju ki bladu no yala ki jong ki ying ki sam da kan ni katma pen hab bom da kari Russia ai bo Putin ru so thu ya jing ko do kan ni gm but un kenyo ya kan ni katma ka pen yap ya bun ba ki man sim bang ibu baro ki ni jing pu ti karpa jo ki ni ki men para ba pen pau ya ki jing songo ba ki jing ai bas pun tam jo mi kan ra ki na yo shu ya ki Jingkyrkhu ki ban wan here Halo ki sem halo ki jing tumu jing ki baro bagi bapang bestom ru kinjo no kloy ta ki jing ko jing kia hakal yang jing komen ai bagi mesti bro berkhlad no ki bakhlad pokoni gatma Ukraine kinjo ki jing ma bi se ki jing suk ber ki jing ja thai ki bam jukun ikini barong ipan da ukris utrai jungi Amen. Try under ringkat balpi Ringkat batiru. lay badan bor baro ukpa bru khut ba mesti Bakhuid Jingkyrkhu ya pi Amen. Wilai suk I bersyakri yautrai. Isngu yaulei. Sengabangin shim nakanambar san pasau. Kanambar san pasau. Doma pabe doma shami gawan pa las lembanga ladi kium ktibajun las lembanga ladi kium ktibajun Duma pabe duma shami gawan jing bright ala birthday yang ai kitem rau jing bright ala birthday yang ai kitem rau Kaburam kanahpa badau kun braman sim Bakhuid kumba kelalong nakababa meningkong kumju mencam barabor junom la junom amen Bodo not Bakhuidam Jisu O isne yengi O Joseph Bakhuid Tuduai nakabanta jungi O Maria kanerap ki Krista Tuduai nakabanta jungi Aga kerteng pa badau kun braman sim Bakhuid amen